ku blei piwe ha kani ka sngi but man ka sngi to ding ngawan ra shapi ya ka diary jong ka sister Faustina na ka kot divine mercy in my soul but ha kani ka sngi ngawan ra shapi ya ki diary na du shispa arpu kundai hadu shispa alai puar but kani ka jing imen sim jong kani ka sister Faustina ya ka bala tho ha ka diary dala dehi da kani ka sister gila ban yo jing mut ya ka kom ya le ban don ka jinga day ka ba bha ka don ka jinga day ka ba jan pat kumnoru ban penon kam ya ka sakramen jong ka jing penyasuk ane ka sakramen jing plapop but kumno kan ka sister ka jan berbor but unong sngap pla kemut uleng dok soblei pa syong sngap pla but da ka ba pet ya kini ki jing tho jong kan ka sister lomba jong kini ki diary ke ka bangila ban yo jingmut kolong ba ban long berbor kata kebriu ene ubriu badon kecinya keren ban kwa ban tip berban yo ya ka saindur ka jong blay ke kamuan ka jong blay but kini ki diary ki turu yangi ya ka jing shisha ba ka jing immen sim hi baro ka we kam day ka jing im ka bayai lenti ha kasuk ka sain lane bandon ha ka jing thia badap de ki sentiu kulap ka onga pareng walaupun kala pareng bed of roses kam day kumta ya ka ba uji suru hi ula ong dala de ba ngin yaj lengba jong kalenti ka bakim pandu boy shapeneng dikene ka jing im jong kene ka sister ka dalong shisha ha kata kadur itu ngin ya pet no ya kini ki diary sispa arp kundai hadu sispa alai puar de kala thok kumne sispa arp kundai usaitan ushim kabu man kapor naki klip mat kibakum kine ka jingmut jing perkat kibas ngau du jing kermen kila sedang ban mi pau nakapanta ka jing yaisha bat ka jing shida jong pi kani kalong ka bainong jong pi kumno ubreu ula ban long ubashida haba ya u lasngau thu bakla katne Jisu ngamla ban yai long kumne sasisin ngalakelon hamadan hapo kani ka jing khia bat ngala text app kalong kala text app na kata ka jing ngopisah duduk kata ka jongka bat ka jing sir kala sedang ban sensyar halor jonga ngamdon kano lene mano ha ubangan yo jing krisyan hapo mensim kensan ngalayok sngau ya kawe kasur na syapok ka mensim jonga what ship ting ngadon bat pi wat kawe ka jing syai ka pala ka pen syai ya ka jingmut jing perkhat jonga bat ngala sngau thu bangam dei ban ngop hai ki jing sngau si ki ba kum kini ngalayok bor bat ngalami na kamera jonga da ka jing slur ka batmai ban yaisha ya ki jing sito kan nomor cispa alai pau penban ngal sedang ban lek klet kendian ngam syam la pen lek jimut ya kini ki jing persat mensim bat ngala persyang ban syak penwit yalade hendrei wadla don ka jing sawa bat ka jing penwit na syabar ngala ban yo i ya ka ke badang jia hapok ka mensim jonga ka kentin jong blei ka syai kedar bat kam don ke bala ban penlip ya ka
nga sedang ban kiar na kijing ya kendu bat utrai syapok ka man sim jonga namar ngam kwa ban ngop ha kijing mudur ban ha ka wei pat ka rukom utrai ulayai be bat budin yanga da kijing ai subha kijong u bat sisha ngalamat teng ya kijing sitam bat teng ya kijing sngok kemen ngam siam lakadau hang ni ya kijing yo ipau ba per bat kijing ai ki ba ublei ula ai hanga hakane kepor namar ngala tho ya kine ha kawai pat kejaka kanambar sispa lai puwe henrengan sukudau longkot hang ni bakine kijing sitam ba per kila poi seka clear tu bat ngalah kut jengmut pan penkut no yakini kijing artatin jonga shwa jong kai jing kular jing semai bakadu perpetual vows hakapor jing persyang bat jing syak kami paring kyong probation barok away ngala duai ban yo jing pensyai nakabanta uleng dok ha ubang ngadai ban pli ya kijaka ke bejeliu tam jong kamen sim jonga ngalapan no blehi ba unyarap yang ban bat ba un ai yang ban la ban penpau wat ya ki ki bari tam ki badon hapedeng jonga bat mau bat ban pen kre ia lade kumta kat ia ka ba uleng do un sabishar ne rai ngan priang kumpa kawan na uji suhi kamper la kalong ke jing bishar ke ba kumno ru ke ba un ai halor jonga ke ei ke ba ngakwa kalong tang ke jing sisa per ke jubab ke basai halor kato kat ne ki jing keli ngalabu bat IT teli lade ha ki kti jong blei pat ke ei ke bakaman sim jonga ka kwa kalong tang ke jing sisa ngam la syu ban yai im ha ke jing artatin wadla ha ke jing jilu tam jong kaman sim jonga ngatip sai kedar ba kine ki ki wan no blei kadba nga kloi ban IT wat ya ka jing im jonga na ka banta kane ban ngalabu ya ka jing ai jumut jong unong singa plapop paring ki ong confessor halor ki baro bat ngalakut jumut ban le ya kat ke ba uperkat bakalong ke ba bahatam bat ban le kat kum ke jumut ke ba un sa ai hanga ngalak kami lenti ya kata klip mat kan rai ya kalenti jong ke jing le jing kam jong baro sirta ke jing im baro ke badang sak ngalatib ba ki baro kin sa syong hakane kam da penwit wat la ka ke ba un sa ong hanga kan long kat kum ki jing pen ki men sim jonga ne ke ba mar khongpong kane kam long su ke ba pen singo per yanga ngakwa ban tip ya ka jing sisa pat ban bud ya ka jisu mela ban yarap yanga nadu kane ka klimat ngala sedang long temai ngalaburi ya baro kijing ai siapok kamen sim jonga pat nga ap ya kat uba utrai un sapa syanga klem da don kijing artatien hakat onut jonga ngalapan utrai hi ban sngoba ban ya rap yanga hakum kini ki klipmat bat ia kijing silur ayure kala wandrung hapok kamen sim jonga nombar sispa lai puar ngadai ban kedau biang hang ni baki don kinong singap pla kiba ku ba kilong ki paman sim ba sisa henrei kilong tangkat haba ki baro ki dang renti bat kilong kiba bit babiang baha haba kamen sim ka syam ya lade haga jinon kam ka kham krau ki kala artatin lani ki lengo bat kimla ne kin om sing thu ya kamen sim ki persyang ban perlait por
ki persiang ban pelait no ia lade nakata kabriu kat bala Henry lada ka sim kalong ka pas ngaurit kan yo jing mentoi barabor hakorkom kabarit lane hakawai pat karukom ubleihi teng unte ia ka kenja jing syai siapo ka jing jeliu jong ka sim namar jong ka jing ngaurit bat ka jing nyet jong ka unong singa pla teng unong ya ke ke ba siam la tmu satiaban ong ya ka ba mauru das ngautu ya ka sim bahkan nget ba kine ki kentin kilong ki kentin utraihi warla sisangi dei ban nget ba man ka kentin ke bala keren ha ka kamera pla kalong ka jong ublei ke ba ngala kedau haneng kalong ke ba wan bet na ublei hi pat ka sim ka ngautu ba uleng do umlong ukenrat jong halor hi jong uhi yalade ba udang ong ya ki ba siam lade ban keren lene ban ong kene kalong korkom ke ba ublei u ai bainong ya ka cinget ngalamat hi kene bun sin we uleng do ubat tebit bah bat ya uba yo jing buram sibun ha uba ngala julait ban pla ha u teng ulalong ubah persya man kapor ya kine ki ba ngalawan lam ha u Henry hakawe kasin ula jubab hanga ken mau sister bala dau blei upan ya kane napi pimdei ban ya le persya ya u ublei teng ukwa ban yo ke jing ya ro hakane karukom tolong hake jing suk ya ke ba ublei ula sedang un penkut hi Henry nga ong ya kane hapi ke jing ya ne haublei bat ka jing ngaurit bat sasisien ka jing ngaurit ken mau bha ya ka ka bangala ya tu hapi menta ka sngi ala ngau bha sibun pat ngala perkhat balik se uneu deng do ulas ngau tu yanga re kala jialong pangam siam alik plasyu hau kini kalong ke diary sispa kendai hadu sispa lai puar kini ke sngi ti nget piyo jemut da ke bangi pule ya kini ke diary jong kini ke sister pada da pi la yo jemut toi ya la de se pi la ban ya sam seki par la ki jong pi boleh sibun ya kini ke por jong pi ti sekendu biang ha kata yo banwa